kublai phi baro shka thup khubor jingi kedan Bosco Media Network. Kimat ki ba kongsan menta kasngi kilong. Daki project ba sau phoklur penbena UCM Hatura bante Youth Center bat stadium. Penbena ka People's Democratic Front ya ka kerteng uba Roswell Shadap banyak kun namau hati haka election ke ba Hajar Arpulai. Rakhe ka Southwest Garo Hills ICDS jong katanat social welfare ya ka portion pakwada ba Artayo. Ban Marjing ekipal ba nong song ka Megalia nakada ko jing ther jong ulaba. Barmentang ni apaj ki khubor ki bakham bania. Menteri Rangba ka jela hakas nginingkong ulabu mau nong rem na kebenta artli ki project ki bahe bha Hatura West Garo Hills ki balakot sha ka Saupoklur tengka. Kita ki project ki kenthobe ka skill park ba youth center ka Basongdor hado arpusau klur tengka bat ka weipat ka de ka field stadium ba khat ndriu klur tengka. Habakran hakani ka ski Menteri Rangba ulaong ba kita baro artli ki project ki daina ka benta ban kentiu ki samla hakikam ya lekai ban sandur ya kalawe ki samla badru na ka benta ban penjana ya ka sap ka bagi khon samla ki don. Hakani kasngi Menteri Rangba ula samru ya ki MTAP ki badai ki digital learning syaki samla pule na keleng ki benta jong ka sortura. Nalor kata ula sam ya ka song pisa syaki sanpho teli ki producers groups kabalakot syaka arpu pralak tengka na ka scheme focus. Hiya sama sagini 1992 atsina Garo Hills na churana kang dunanga pa auditorium ki samagma Wahurian auditorium ko nagsi so laksina patlet sa sakala. Bu maunong rem yeng Menteri Rangba ukonrat ke sangma banshnaya ka Machakol Gre Community Hall Hagaro Hills. Anshnaya ka ni ka hall haka jinglut ka ba sanpo ar lak tengka naka CMSDF bat arpun riu lak tengka naka MBME. Menteri Rangba ukonrat ke sangma ulapan pauru e ka jing sngohun mensim ba ulayo ban sa miki kor ki bor ka jok na ka benta ki samla pule jong ka sortura. Ka People's Democratic Front kalapan benai ka kerteng jong uba Roswell Shadap kum u kertong ka PDF uban yakun ya ka election Hajar Arpulai na Mauhati constituency jong ka Riboy district. Hakani kasngi lawan ban sakhi bat ban ai mensim lang de kinong yalam bat ki de khot ka parti PDF ki bakun thop ya presiden ka parti PDF ubala longru menteri haka sarkar jela uba bante dor lingdo harangkat kinong kit kam ki ba hakmat jong ka parti. Bagai ka ba iba shanap ikarpat. Berkai ka ba ipensno nak benda jongi. Iong lada ki ana mai tiket ru. Natong lalu rebel election. Bat ngam tu ipitang gawai. Kani kadai kam kabakentang kakam ban sakri pai ba kam dai kakam ban syelek kai kun jakai kadai kakam kabakentang kakam kabakya du kata na sakri ya ka constituency ka balong trik kum ka Mauhati kababun lagi nong song snong kandai pun 100% nganong kidai kinong rap ibun kinong song snong kidai ki beduk ki basyubelas ni kandai ka besok kadai berjenjar du kata ada ngidon kam you know me kemat pat uban ban dekat berki 24/7 mot arsa penta nagabatal jinge juk pagba kajing kwa adunga banile election Hajar Arpulai kalong halor ka sur jong gipaiba kiba puninga sanya midbalsi ni kremi otiai dan ban ya kremi jinge jong gipaiba ban kremi ji shairo jong gipaiba arsa penta ka punjinga banlo ban susar ngene banpo presiden ji lama pun hangdi bat kita kikam Kibani kri bat kipaiba nong shinang jungi. Kachig Youth Welfare Organization Central Governing Body mentakasni kalapan scam ya ka governing body joka seng haka program balapan long daka Bakmara Regional Branch Bakmara South Garo Hills District. Ute binoto sangma ula syajit kum u president bat ute wal jagring ar sangma kum u general secretary jong kani ka governing body bathamai. Ka Southwest Garo Hills ICDS jong katanat social welfare kala rakhe ya ka portion pakwada ba Artayo. Hakini ki Artayo rengkat berkari barok kawe lapan sngow ya ka jingdon kam ban aya ka jingko jingkhia ka bakham bha ya ki khulung khanna. Kipat ba nong song snong ka Megalia kilamat ya ka jing ka bakraw hakini ki sngi baladam nakadaw jong ka jing ther jong ulab ba lapsan hakini ki lai sngi baladam. Hakabaya day bat kani kinong song snong joka maulat kilamat eka jing ka bakraw nakadaw jong ka jing ther jong uslap
South Liki Yeng kawe kadukan bat artli ki dorbar hall kila sya penjular na kadao jong ka jing tua ka khendau hakane ka jing hap slap. Halenti Shillong penur selaru kaladan ka jing tua khendau bat kane kala penthut ya kalet kawan bat ka jing ya lenti jong ki kali. Kipai ba nong shong shnong ru kila mat kensan ya ka jing shli na kadao jong ka jing sli jong ka surang. Ki kubor sorkar kila thu ba armut ki breu ki bala du no ela ka jong ka jing hakane ka jing hap jong slap u bajur hakane ki singi bala dep. Barakitugi kubor ngela poish kabakut tar hadu bangin daya syambiang kublai shubun.